Hello perlok, saya sin pat ngapriang subhai phi hapo ke channel jonga. Di lengba kan ke video dan pen i phi ke jingshan jong i wei na ki aktras khasi jong ni i bala stang ban pau nam ha kan ka ri khasi jantia jong ni ma. Ita i aktras i balu kisat lane i jumi ma pangi YouTube mata. Di ini di aktras i ba shat agro baru marang ba lan madiang bat kumta terterma. Dengan susarong ban ong i phi ba ini aktras i deiru i ba yang try jonga ma. Ti akan ke video ngabangat pen i piam ba isyan kadai namar ba kajing shat kemen jong i kadai namar ba i kemen namar kajing wan kai kha jong u para arkmi jong i na kata daw i shat kemen ru akan ke video bangayo ban ring i shat kemen ru palau ying jong ki ti to perlok montangan pen i pi ya kajing shat jong i